Uba Marcus Marten, ubari Presiden jong kaseng HNYF Northern Region, menta kasih habakren bat kilat pathai kubor hanong po, kaba ki Paidbah kilamat ia ka Pynjynjar, na kadau jong ka jing senge Kamai ki kali Kamai, menta lah Hynrei sengi, kabalong ru kabala Pynjynjar yau Paidbah nong lej nong wan. Habakren hakilat pathai kubor, na kaliang jong une unong yalam jong kaseng HNYF na Riboy District, ulak penpau ia ka jing nok mensim, halor ka jingle jong ka sorkar MDA, kabala lam khamat yang sorkar jela Meghalaya. Pagi sejuk jong kinumnya kali Kamai, kila strike na dugas laiterik jong nu benai. Tapi nak kaliang ka HNYF lu kasko gunong ba ban ya keren lene ban sim ya gede ka jiki kli mo habide ba jiki jong bugun balang tingi ki jingle menti bat ka jing bam pinsnap ka sarkar ya ngi ki baim aka takbak Kamai le sela mono ki bam berkat chu ya ki nongrat ya ki kup shilian ke sem shilian ti ngila pikai mungkin ki saus ngi bladap bahadin begini ki Meghalaya commercial vehicle and passenger mo kimsim kilaya sange Kamai bagla ta shahi kinung lenawan bar kina school bad kinung rep ki badai saban poi sigi benda ki ba ki di poi te ngi ba sarkar ko ba namar bahap Pynkiew ya kedor pai petrol hap sim kita ki tax mo shilitar per liter long life pun riu pon sanpo na ya life way pon sanpo na ya tingi ba sarkar ka lasule te hoi ngiti ba sarkar ka kam me ka phone tabat sakano kon ko aga phone ka ba matumi ya ka review ha ka state malong ba ki taxi ba ngi tit khau ba ngi tit phan ba ngi tit chot tit chap ngi tit ki phniang bam ngi tit ki jinta jin pen ba ka turu ki don ka kenthop lang ka CGST bat ka GST tela di bersutu ba nang neru ka government jungi ka layo pai ka tax te bat abang kita ngin ya keren ya ka e ka ba government ko ong ngi sim tax na ka petrol ban diesel kedai ban siu ya ketulop jugini kai hola menglong lese kata ngintip kata insya Allah ngintip hi baro wat nagalian ka sendra government ru tapa ya ka phone kamdam ya bidi bat ka SSA teachers mo tendai haba ya keren bat ya kejinglong jiman ha kejelahi kejengi baro sikta kai ka bangi hagi por ki peladap menjua ngi ko government ka peniai tang negni ki atli ki jegas lum khajna ban pentelun ya ka yo ka kot ha ka jelah lo kata ke Nyngkong kedai ki juong ba ladangi penhe ka tax na ki one shop mo ka kiong kan ka excise tax kan kiu ka jelah mo kan kiu ka state ka jungi tere kata kedai ko ka pen ka ba lagi excise ru yo ka tax limba ki workshop nakakiat labadong teganai kadai kabang inget ba laban bu jingkli ya kesokar nda kanai ka tax wa bishim naka hedi yeti kiat ru chono kodon benda kaba barabor piju psa ya ka jelah limba kine bat ka baar kalong ba mensuang injutip ladangin keren kelum ya ka jelah megaliatip ki neki white bridge mo jika thau jika wo karena kan untuk lingip tip tambah anda ngintip apa ori boy mentua gidan tang gawai kata tang hapo umling kaca kau juga wo bagi macam naki kali kibalik bawat mo kibakit jingket tendai mentah belah pelong ke sarkar ban ong bangin haban sim naga tax naga petrol bat diesel ban penmi ya ban pen rolling ya ka jelahi kentam lagi tulop jing ke school ngangam ong ba kane gedi jingle jung suka kale bakla pi kom belum mentah ke jelah jungi kentam nari boy state government lembaga transport men kelabu set up ya southly ki
weight bridge ka chaka tho chka wo kumbang itip menchua ka dan ka wai ka government ka la ban running dang la ban peniat kap peniat jam dang la ban si ku trop ikinong babul mo la banong ka jela jungi kham long kayo ko Hynrei mentatang hapo di boy south li ki weight bridge pinong la do ka jela te kam la ban long te pinpai hapo killing ka weight bridge ka ba kisim ya kijing thau na kilikit kdo kilikit mau ka mami hapo killing kata ka ba shek da bagane ka tax ka don chino mano basim ye gane ba chino karu bala pinpai sa ka paro ka ba bakiong kata ka jui ka weight bridge ka don hapo di boy gede hapo Bornihan, Narbong Road, Katuru Gishim, double triple Gishim juga khajna. Kabla dipsiu na pongling, nakirong siya po Narbong kaya sibyang teru. Kani katak sekali sino, kataru jingkli ka government ka ban batay sayu pa iba. Te kani ka existing weight bridge ka bangikran ka ba don hapo naran. Kani lili ka basirkay. Kecing Kamai jum sarkar. Debu kerja ikut sarkar Hynrei ngi keren ya ke kade government jungi bangsa kecing lam juga MDA. Kale maina bat ka latu sendar na Paidbah khamtam na u rangli juki man okup siliam sab siliam. Te lain na kade ka sitting weight bridge ke bodon hapo narang menda. Pi haumling ru kelas sedop sagawai ka weight bridge kata kiong tadi ka backload te nang nero gelayo double triple mo lagi keren kata te kaya kane pa ngibo jingkli sarkar baki sarkar ki bamunsha ki balalet kidang laban penroning ya kayo ka kot jong jela kipsa ya ki nong tray sarkar kipsa ya ki nong high school na tang la kete ka way bridge ka bodan hapo umling munsha mata south li kelas sedop beli hato chano kali kene ka spa jong Paidbah te sko bonong ba ni premi ko sarkar lada kadangong baka jela jungi ka kedu bisa kaseng junef kampriam dalile ruam kumbang itip amdala live la chan live nai soknai ki kali doyong ki ya shashai mo bat hangte kadon ka transport department kadon ka dimar boleh ka gajinya juga ni kali duyong menta lagi pau hajar teli lagi spa hajar teli lagi ni live ran sok nai saya kata ka ba ka government ka dibulio katar ujing kali kan mi menta tada ka sarkar kanong ba babon lagi kali ka bayat yang te ki jai lai ta ka bomot ka ichuna f la bunong Lasai kali banjurep kaning kan bu lagi beru bakan tha ya ki kali ke bayang bakin rom baik napo kata bakili tholi go bakna ba government ji kanyo ikata kanyo ikata kata ka dai go ga bangisa wan haka benta ka ba ngi ha ban kren na kali ka HMIF te ngi kan no ga jing so sat ki no le no wan mo ko mangni por le ngi te po so tun robe ki jor ki chap ki ba barep kinorep ki di ban pha siyo shahar umla mo kinong kamai taksi no kamai lokal taksi no kamai bos no kamai auto rickshaw ngla banong mo kano kila ban sim ban Pynkiew dor ya dor ba song kali jongki passenger nomor ngitip lada ngisim ngila kila banong kionong Hynrei le sela banong kakale kala ban kata paru nya kapla jong ki nongrep ki ba im sngi ha kabide bat ka kamrep Teka sarkar ka di man pensay ya ganay ka jingong juga ba kaji tax na ka petrol pump na ki petrol ba diesel dai ban long chata di ban le kom tari men nginom ngai are bang itip sai compulsory haba ngi kran kakli duyong kadan kakli kit sikit kadan kakli kit motion kadan ka basu tax ya ka di man telo da ka sarkar no ba kini ki kali kim sutak saya ga government ka HMF kan shimgi jikili bang kan mi madan nadu la shala shisgi la bodong bang pai bang kita kili duyong ki sutak sahang no malada kandon ka jing bamsap lada kandon ka jing leri tu jongnor no kata kan ka sarkar hi kan sa batai shokma
chau Paidbah hakmat Paidbah ane idon adu ba don roi idon ki khot tuna seng ka binglasim ke senjam ko lomba ngimailan dalileru ba ko sarkar kan penkam bakla ya ka spa jum Paidbah Paidbah ukit uba ura e kali motor ukit ya kamar ka bakhya wa mal tho ki jika tho ko wo jung balap tha na ka sarkar usiwi ka tax kumno piong ba ka tax kam nan tengi kentu ko sarkar ba kandak penyar dor susu ka petrol banung ta Paidbah namar ka petrol ka de gawai ubulum jong ki kup siliang sen siliang ada bikta kata ba da ka tax ka khajana ka bahe kumbolong mentale le te ka sarkar le kala mentoi ba mo ada video ki he saipan haba ki le kitmar na po Guwahati kimat ke jaga jingsiu apa white bridge ke bodan apa mling ki he saipan ki ba mi na ke jela menglia jumi ban pha sha dali Mumbai sha wei giri wei state tabi lembah ka white bridge ke bodan apa mling po akmar narang mbai kumno sarkar ko ba kamdon ka khajana kanele ka khajana ka bahe do ban nganong epi hadu menda ki one shop hato ong se one shop kim pada kim DBI ka kiat na one shop ban flight ki illegal one shop rupat kanele ki ong bodi ka tax government kanele ki ong ban kiu ya ka tax government mo ban plan nya ka jiyo jong government lembah ka excise department kanele shei ka ja ti dangi kran ka jimbon jong ki illegal one shop ba nai ki mi ki kiat saw ba de hato ong dei ba ki DBI ban plan nya ka ya ka revenue jong ka government lembah ka trans excise kaniro de jingkli ka bangi bu shaka chel ka ya ka government of Meghalaya te nanglem jung ka HNF ko lomba artli ki pon ko lomba ka khajana ka bagi di bunyo manda ki di bunyo bidong duyong mono motion ba pin order na u company ka bakta yu dong le wan bakta yu Paidbah usuk uduk ka HNF dalir ko numsha but kan le lada kan check ka HNF kan le ban bu ki volunteer ban her waran nuslong ban mi bro shboiru kumut ba ngilai ban long ki volunteer bagi kali duyong ki di ban rong bali tho na jaga tho ba kin se ka khajna sha ka sarkar kenapa sarkar kam nam kta ya ka khajna jung urit bai jung uduk ramli kata ka de ka benda ka ba ngi ha bona ne kane bor khoi de ke jingle joka jingle banti ka sarkar kicing plan ka sarkar tip ngim tip sei ka ka thumu ban le kumno pangi tingi ong mai tangwai kita ski baju sabam ye ka jela kede hi kawai na ka excise baar dei na white bridge ki motion nang ta ki doyong bat ki wi te ka forest ko don mo aba ki khai abun ki benda na du ki mau ke ru ka tax wi dei kan ki tax bobon ha si council kadan la ka jong ka tax ten rei menta ka state government kan dong ba kamla ban siu kita kine kitai na ba kalau kita tengi kerek HNF ko pediak le marngi tip sai ba menta kalau ba kajur ba ka corruption la dong no duyong kajur ba ka ji ba bisa no duyong ban ngina du munsua ngi sek sintur ban ngim ko kan nei menta ka HNF ka kan no bat wadong ba kanai dei mo jin rot rei nginong ba kanai jing le jong ka state government dei mo jin rot jong Paidbah namar bamsa na udoyong kata ka dei ka bang hakmat do te ra piong ta ka veterinary department kasim tax na kayo masi lembah ki certificate ba tha lembah ka department bali pembiang na ki doktor taru kisiu ka tax ndai taru dei ko te sagai pada ngini kran bai thai kalom ba government lada ka sutu sai ba lapan ki ro Paidbah la ai ki ka bor na Paidbah ki de ban sim ya karai sendat menda ban penyar dor company yang buat petrol company yang buat diesel thanang ba mangi ki kup siliang ngin ya yo ya kot lang ngin im lang kai tenai ka ba sekenta menda ka babsak ka de no du yo te dalile ginum la ampliam ne kuno pio kasang chuno de ke habi ban disa ye gane kamne bole kun jakai no du yo te la de bole kun jakai na basdang menda
Lakan BI sokar India yu duyong menda galak pelai duyong rupat saka pampisah pak. Saong pada bekerja lah kedok. Pi wadong belum mau juntut ke channel habide bikin ok duyong. Hari ikran. Katak sebab pisiu syak sokar kenau kali cepla jundor juno. Kam simulai yang ka phone juga jompai ba. Kam simulai yang ka pela jung ka sokar bagadi ke pela jompai ba. Ya kata kadai ke benda ke bangi ha bensim kum kasai. Tila da dami ki dagi we ki ar ki kubor na sokar ka mut ba ngin se Hynrei no ba nakale ka chulef ngin sala ihar hi hapo kata bagi tu kelibar khoi ke bayai na surok ngin sabtha ki bakin rung na po we bridge bakin thau ba kata kan sa decide ka sokar ni ni kren bai ba Lada ka sokar ko mom tan fon ko ngin yarap ka sokar ba pen bi fon kata ka dei ke jing temu jong ka seng benwan hang ne khamat pi ki media ba ka ne ka dei ka temu ka kasur berlej tunggong tenong skor jong ki nami khmat nadu siam deputy siam transport minister ting ngamla nga babon ni iba ki tax ki bagi sim na ki Paidbah ru ngaptip ka jingken gelich no tegana ga jing kerpat jong ngi kum ka seng asya ko sarkar ba wat le menti la ne wat buri ya ka hok jong unok chusnom juga jelah jungi da bangi tip ba pio cibun ki khajana ki bomhok ki borung sapla simet menta tegin sei madan no ya kine borok khoi bat kaseng echem la sawan pun kot ginong ngimi madan no ladai ke pori ni ban yarap yu ban krup yu kup siliang sem siliang lemba ki khajana ki bahe na duyong na ki motion bat na ki wi tagi ni kinten na liang kaseng ko